Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat chibun ki tiar ngi ai wai. Badung kiki balai ujisu Namarka jingar khe jongki khon Kristan ha kaleng ka perthei bat ke jingbo jingkan mau ya ke jingwan longbriu khulung Jesu hasla perthei ka bakum ki khon Kristan ki jor khe man la kasnem kawai ke kanhun na langkar dem ka balatip kum ka canticle voice langkar dem kan palai pai ba no ya ki artli ki jingrwai Christmas ki balai kerteng balai bat uklur Bethlehem Sisinadan narimit Laingut kireus tat baslor Shanong red Bethlehem keyboard yuklo Ya kinek artli ki jingrwai kinek kanhun kala kre ban pelai pai ba no ha ka lai tarik ubnai no pra arajar arpawei ha ka por lai baje janmet ha ka YouTube channel ka balai kerteng Canticle Voice Langkar Dem YouTube channel Ki nong yalam kane ka kanhun kila itu ba kane ka degasin ka ban nengkong ka ba kane ka kanhun kala shim ya ka rai bakinya jaki bakum kine ki jaj rensan ban pensapriang ya ka khubor jong ublei lengba ka rensan YouTube Badung kiki balai ujisu Ya kini ki jingrwai latho bat penuan dur da utemen basan PS Karnari ubari utemen basan jong balang Presbyterian Langkar Dem Laingut kireus tat baslor Shanong red Bethlehem keyboard yuklo Nagaliang jong ka crop Canticle Voice Langkar Dem Ni ngobahaban pentip sepi barok ki perlok baik Ba ngikum ke crop hagasin ke bandeng kong Ni don di ban pelat ki artli ki jermai Christmas Haga YouTube channel jongi Balai kerteng Canticle Voice Langkar Dem YouTube channel Ke kerteng juga ki artli ki jermai kabang Kawai kedai balai kawai pat kedai uklor Bethlehem Dikini ki cirwai ngin sepelat no kalatarik tunggu penai Desember Dikini ki senyam arca koi Is kem Mubrai nukurku ye pi barok Nambak ki kubor Dikini ki atli ki cirwai Tu boleh nukurku Amen Badung kiki balai